Amen. Eroi try. Tini ka por nga pediang subha. Ipi way bay baro bat kumjo ikiban sapay ka video. Siya kaktian ka jong blay ka bang niyo ban ay. Habedeng jopi ha ka ni kapor ka bamanta. Ti ngin yo ay ka ban apoy no siya kaktian ka jong blay ka kubar ka bang kwa ban kran ni kapor ka long ye kibala. Pediang yo try kibala kelaba mut. Men ye kibala syakri yo try. Kata ka day katopi ka bang ngabuhan ni ka long backsliding. Kajing paidin. Si pikin dit ni kapor balik kran sepang kajing paidin. Tiyan ray pada ngaku abanong hang ni kapor mtang ngit bakan ni ka di ka kubar ka ba ublay ko aban kran. Habdang jongi uy bay baro ki badan ni kamera bat kumjo na kamanta ki ban sayo i ki ban sapet ya ka ni ka video ha ka ni ka ka ni kapor ka bamanta ka kubar ka bang ay ka long sepang backsliding. What it's mean by the word backslide? Kamut ayu habang yung paidin. Paidin kamut ba ni paino na katuga jinglong ka bahasa ka jinglong ka basniw. Men? Pai na ka jinglong ka bahasa ka jinglong ka basniw. Shubo, paino na ka ba sekriblay? Siya ka ba? Imno agaji yung bapertay. Kata ka di ka jingmot jong ka kentian backslide. Kajing paidin. Nang taro, kajing paidin kamut kabaya compromise. Ubreu ubala tip ya kabakan jabeneng. Ubala tip ya kaktian ka jong blay uba compromise ba paino na kata kajing le ya ka kabakan jabeneng ule no kajing long mapertay. Kataro ka kajing mut jong kajing paidin. Amen. Amen. Ngatry pila syai ni kapor ka kajing mut backslide. Jing paidin. Tihaga ni kapor ka manta syoba nga niyat siya kipon ka bang ngakwa aban ay ni kapor ngakwa aban puli ka way kajing mong kakentian jing start ka badai yang ibangin perkat kata ka long nga to aka pareng kentian ki ba ongkum ni if you have the opportunity to eat at the table with your Christian family why must you end up eating with pigs lada pila yo kalat ban yabam rengkat bat ki breu ki bala kelaba mut ki bala pai shotrai balai pipen kot ya ka jing em jok pi ban ya bambat kisnyang so khor ba de perkat kan ni ka kentian nei ngangit ba kan ni ka kentian ka ba ngabu hang ni ka por kan pen perkat ye pi haying asem pen perkat ye kan ni ka kentian lada pila bam barobor ya ka kentian jok trai pila don barobor ka jing sekri balai pen kot ya ka jing em jok pi ban ya bambat kisnyang bat ki ba long pertai haleluya. Tingin ka por nga kwa ban yat siki point ka bang kwa ban kran ha ka ni ka por ka long. Ka ka daw ka ba long ya ubreu lani ka breu ban paidin. Ki kita ki daw ki ba kongsan ba long ya ubreu lani ka breu ban paidin. Gini apa gini ka por ka ban kong. Ka jing syak kejap no. Swalunes kajing syak kejap no syak kejap ha ka ngini apa mentana ka tian ka jong blay na ka gospel Lukas kal nong ka ba pra ka dekat ka ba khatlai balai syak kejap le nong ka ba pra ka dekat ka ba khatlai kintian ki ba ongkum ni kita te kiba halor umau siang kilalong kita kiba enda kilayo snow kipediang ya kata kaktien da kabakmen bat kine kim dan thiet ki sunget shipor bat hakapor ka jingten jo ki phaidin no men kine kide kita kiba syak kejap no balai namar kim dan thiet mar ki kilong kum kita kiba Ini yang kilong kum kita kisembah ki bahap halor umau siang omla ban kesam ki bahap halor mau siang namar ki thiet ki mla ban kesam syapo jong umau ngiyo hang ni hakabaning kong kini ki breu ki sngaw ye gaktien ga jong blay habaki sngaw ye gaktien ga jong blay ga jikai na gaktien ga jong blay ki sngaw bang ki sngaw kemen sngaw tiang sngaw yo jingker kuba haba yo sngaw ye kata gaktien ga jong blay henry pade tang hadien katu kani ka por hakabaki syam kimat ya ka jing tenju haka jiem jongki kile akum no ki phaidin no mentoy ayo ngan sekri ya ublay katangan ang sekri ublay katangan ang mat jing
Ngaku aban ong epi ki dan shibun, ki ba text, ki ba SMS ay pastor ning ta hangaru kumjo, ki ba jifun, ki bu jingkli baru-baru gini ka jingkli. Balay pastor, balay kong iba, habang ila sedang man siya kriyo blay, nginang mat pen banay ka jing Sngo ko man kwa ban paidin no, sngo ba man toy daga jing siya kriyo blay. Kata ka deka, jingkli jong kibriw, hakini ki sngi ki ba menta. Ti nga ong epi nga kwa ban ong epi gani ka pon tak ka daw kalong namar bom dan tiet ki kita ki tiet gidi ki jinget bom scam ka jinget how to right snobang bani sngo ka tien jom lay ha ka por bakran pastor snobang bak may sngo ka tien jom lay ha bang ipet ya ka jingelap na ka tien jom lay na ki breu ki barat ba ki balek kamba ibang i skon ha ba yo ka jinglek kamba jong ki breu jom lay Sngo shirhem, henry dalakot hang tu yo mat ya kanu kanu kejing laban long kejing pang, laban long kejing kenduk haying asam, sedang no ban bu jing keli ublay balay ngan sekri ublay habalong kumne, kata nang sekri ublay kata nang pang, kata nang sekri ublay kata nang mat ya kejing haying asam, paidin no, balay namar bakim don ya kejing kabas kem. Ngaku aban ong epi yang ni kapor entagi banget jungi hak ni ka, jaka bat kumjuk kiba yo i ka ni ka video ka ni kapor. Kumno bangi laban pen scam ka jinget. Banget jongi ha ka nika por kam tanga ko aban ya khat ban ong ye pi. Iwe be baro ong nika por ban lat na ka nika jing pai den. Bangi day ban scam kata ka jinget kan mau don kam ha ka jing kai ka tien jong blay. Bible study. Amen. Dan kam palat gani ka jing hikai ka tien jom blay ka Bible study nang ta ka jing senglang. Da ka ba yo snow si ya yo snow ka tien ka jom blay kan pen scam ka jinget. Hallelujah. Kan pen scam ka ta ka jinget la da wan ka jing tenjo, da wan ka jing ero ngin long mikum utu deng ubatong harut ki wa Amen. Wan sa ka ba wan ka jing shit karang reng kiang. Wan sa ka ba wan ka eryong. Henry badela da scam bet ka jinge de jing bad blay la da ngi scam ha kaktien ka jong blay ngi bu nong rembe la de ha kaktien jong blay la da wan ro ngi ya le ka ta jing da kaktien. Amen. Amen. Ngi ka nuksana kaktien ka jong blay u Jisu. Amen. U ya le ya usaitan da kaktien ka jong blay. Namar ngong pi ba usaitan umde ubet. Namar usaitan ula don barabor ha ka ket jong blay ulong nong yelam worship ha beneng. Lucifer ngila yo jing kai barabor umlong babet utip shibon ya ka tien jong blay utip shibon ya ka jinglong ka jong blay upen shoy ngi da kumne da kumtai pen shoy pi da kumne kumtai upen jia pi da ka jinge ki ba kumne kumtai khnang ba pin hapno na kata ka jinge ndala hap la baklang tu sa penrem ndala penrem tu pen pahaidin no ki breu ban nge yo trai aku aban ong pi la dangi scam ha ka jinge Ladang yai wan shi wan ke Bible study yai wan shi wan sha ka jika yak tien jo blay haman kisngi ublay haman ke jia seng ya kan dulang para banget ngol pi ka tien jo blay kan rong ha ka jiem jungi. Amen. Kan rong ha ka dono jung pi kan rong ha ka jiem jung pi. Akan nuka por ka bau soitan uan ke ban yang yele per shai pi kum ba yang yele eu Jisu yele da ka tien jong blay. Amen. Amen. Ngaku aban ong iping ni kapor ka manta ngimdei ban sngono aman siam ela ka jong ka jiem teng kibala sekriyo try kwa ban yele e ka babha kwa yele e ka ban ba ya ka babha kwa abet ban em tang ka babha henry pade kumbaklano hakaktien ka bakren kumbaklano haka jingle ka bangile ngaku aban penslure pi kibala sekriyo try omdei de ka jingle jong pi henry usoitan men Om day ba pi bakla ya katu kaktian ma pikran na ni katu ka jingle ka ba pile. Om day ba pi bakla ma pi henry mano bale de usaitan. Namar barobor men shwa ka bar bangin patti betrai ngim par sekriyo utrai ngi jule barobor ya kitu kikam takadaw dala kwa bangin embha ngi kwa ban kelaba mut ngi kwa ban sekri bahayu utrai usaitan uyale. Ukwa bet ban pen bakla ndala pen bakla nang tau sa penrem kwa ban pen paidin no. Tiga ko aban ong ipi ni kapor ngakot ya pi ki banget baro yaiwan sya Bible study yaiwan sya jinga seng om dei ban kiar ga jinga seng lang om dei ban kiar ka Bible study knang ma pian yo sngo chi ya sngo ga tien chong blai haba wan ki jing ten jo haba wan ki jing haba wan ki jing pang yele persya da ga tien chong blai amen amen mapiro ki ban sayo sngo ban skap ai ga tien go chong blai yo le se pibu jing kli ha ka ni kapor ka mamenta
balay habang asyakri ublay bang amat ingin gejinge kai ka daw ngaku ban ong pi usoitan na marum kwa aba pinlat da ka basuk Mampin syakri ya ublay takadaw uay kan ke jingtan jo hanring aku aban ong pi piro yaine hakaktian jong blay mapin la ban yale persay soitan da kaktian ga jong u amen amen kani ka poin ka ban kong ni ka por ka daw ba penlong ki breu syaga jing phaiden ka de ka jing syak gejap no bam dam bam scam ka jinget bam scam ka jinget ki thiet ki per sya jrong ha ki su piar bet ya ka tu mau siang klem ngam syapo takadaw basawan ka jing phaiden ti ka jing khat ka jing wer ka jonga ya pibaro ki banget ber ki biyo sngo ni ka por ka long scam hakakten ka jong blay ti chileu ikakten ka jong blay da ka ba yai wan shiki breu jong blay yai wan shiki bible study pin mat ka jing ku kana ma pin lat na ka jing phaiden amen ti ka poin ka bar ni ka por ka bamta kay kita ka poin baar ka daw ban penlong yu breu ban phaiden las ka jing kwa brai Kaktian ka jong blay ngepe ka nuksa na gani kaktian jong blay uway ubreo ubala syakri utrain re u upayno. Kata ka day na ka sithi ka baar Timothy ka long basaw ka dukat ka basipaw. Sithi ka baar Timothy ka long ka basaw ka dukat ka basipaw. Namar udimas ula ino yang bat ula it ya kane ka pertay. Namar udimas ula ino yang namar ula it ya kada ka pertay. Balay sakala phaiden no udang it ya ka pertay. Amen. Uni udimas nga ko banong ipi hajing sya ula ya but rengkat ya upol banialap ya ka gospel. Banialap ya ka ktian ka jongblay ula but rengkat uni upol. Henry hagan ka por ngi yu ba udimas u ino ya upol. Bat namar balay ba u it ya ka pertay. Dang sngaw benot ya ka pertay. Benur ika pertay ngaku abanong kani kaktian kadai ya ki bala syakri ya ublay kan mau ngalak dep kran ya pi kaktian ka jongblay yang tiha mau pen edge sapang ka ba ublay sya bangin phaiden bangin kertiang ya ka bala adep kan mau ki kun Israel ro haga ba ki ya ki kalinti ri klaw kila nya aban bam si bam ka mana nya aban bam kaktian ka jongblay ka ba yo kerpang na ublay kile kum no ki phai biang sedien ki kan mau ka ba sedien ya ka jingbang ka do asyar ki do ha Egypt kan mau ki den sun ki piat jong ka Egypt ublay usyo ki na brek amen balay ki it biang ka tuka bertay ki bala syakri ublay ka jia barobor kan ni dala syakri ublay na marbang itip bai ki ba syakri ublay ka lenti ka long ka bakhim dale ka turu umlong da kran kum turu umlong ka bible ka khang dale kum turu umlong na mar ka bible kam sya ka khim ba ting ting sngo kumba ki bompat scam mi kan ka jingai ka bang ong meni ka poin men kong sngo kumba dale ka turu khang sngo wet su ko maka palat man syakri ublay kwa astang ban phaidin no kanang man ya la lot da bam rum lay da ya shobri rum lay da kran da timsi rum lay long lai lot la da klembat kelabamut barabar kan ka jujai ki ba syakri ublay mar balay sngo ko maka kim ka pala la da bot badia ya kan di ga jong blay ta ka daw ka kani ka daw ka penlong ya ki breu ban phaiden no ban syakri ublay nga kwa ban khot ban yo weri ki banget chi ha ka por ban ta kan mau la ka long ka lenti ba kim kan mau ka to ka lenti ba kim hak bas dang ka lenti ka long ka ba kim handai ka yalam she ai sya ka jing mom jukot amen amen ladangi it ngi syakri ya ublay ngi yat ha kalenti ko jong blay kan mau ka bakut ti ka long ka babang ka batiang ngi yo ban yat ha kata kalenti ksiar ka ba ublay ula thau ula pen kre nam ta jungi haleluya haleluya shimuduri kata ka ying ka jong blay kat no ngi long dik dik ban wan phaying no mentangi im ni ka pertai ngi dei tang ka ying syong basa ka dei tang ka ying sipor amen hande ka ying trau jungi ka dei habneng ujisu ulah baga ulawan si kepetai ulah syayap alor gading na ulah mipat na gajing tap bat ulah kiu syabdeng wangum no wangan let ban pen kre jaka pi bat ngio i bakata ka jaka ka ba ublay kaktian jomblay ka kran syai ka jaka ka ba ublay un pen kre ingi kalong igalenti ro siang na ki mau koridor hatungim terang man let syata amen baro angi terang bangin yo poi sya kata ka jaka ka ba ublay ulah pen kre yangi kalenti yangi kata ka jaka syong ne
Amen. Teka ka bang mengaku aban ong ipi ki bangay ni kapor la kalenti kalong kabakim. Psut bet siya ka ni kalenti. Yay ne ban siya kriyo blay kenang bagin po siya kataka ying ka ba uji sula pen kre nagabantajong nga nagabantajong pi uwe pi baro. Amen. Namar balay kadaw ka bang akwa ban penbor ka kwa ban mahami pi baro ban ijo try kalong kama baha ban jit ka ni kalenti bakulot. Ngilaban kat bamuan, pilaban kat bamuan ang nagapertay. Pilaban di kat bamuan lada di iro ngoy ay kam kta kam sim namar balay pertay. Lada ngile kano gabas neuro nilay ngilaban ngolay lut. Le kat bamuan dan makta. Ay kam sim. Ngolay lut banjit ya kan galenti ka bakulot. Henry ka bakut jong ka kalam sa jingjat. Ka dujok ding. Ka ba ublay ulapan kre ya kita kiriu baman. Hajing siya ublay pan kre usoitan. Henry padeng yu bang usoitan syongkap. Kwa bon let marway siya dujak. Upan syoy da kum nimtay. Ban penlait luat ya kibreo le lait luat le kat bamuan na gajing subha bertay. Kenang ban tanlang siya ka dujak. Tinga kwa ban maham ya kanika ketian ko jomlay nam ta jong ngik jong pi barok ki banget. Nanti kita bayo asngau nak ketian jomlay. Lah kalong lenti bakim ro jet ya kanika lenti bakim. Man poy siya ka jing bom jugot. Man poy siya ka taka ying ka jong kpa. Ubala pen kre ini ka ying ka ba itenan. Hallelujah. Bangin lat na kataka nakiniki jong kanaka. Bertay bangin hap no na kataka jing. Bangin am paidin no kan mau ngin jet ya kanika lenti ka bakim. Amen. Amen. Nang ta ka balay hini ka por ka daw. Ka bapen poy siya ka jing paidin. Compromise. Mako ban ong ni kapor compromise ka jing penyakle lang. Ka pensenjorno ay ka jinget. Ka jing compromise bat kibreu ki bam ki bakan jado kibreu ki bala syakriyo try na markani ka kubar nga ong ipi ki bala syakriyo try. Kibreu ki bala pai syo try ki bala klab mod ki bala syakriyo try ki bala juwan barabar ka Bible study bala yo sngo barabar ka ktian ka jomblay kan mau ya kani bam day ban compromise bat kibreu ki bakan jado ki bam pat klab mod. Namar kai ka daw ga banga ong hagni ka por kamlong ladangi compromise bat kitu ki breu ni penya klelang bat ki breu ki bam pat klaba mod ki kejap ki tan wat ladangi ong ba ngi te la sekriu blay ngi klan bet ngi kwa ban tan ni ki sa ka jing klaba mod henry ngo kwa ban ong epi wepi barok ki banget kan mau ke ni ka ba pen kiar bani ka ba pen sajat elade. Amen. Kababa pin kiar na kita ki parlo ki bampat klaba mod. Namar bele la da pi ya kersum lang. Bat kita ki bre ki bampat klaba mod. La pila si sen arsien, lai sen sau sen. Henry ka wake up por kin job maki. Ndala job maki utu bala klaba mod suk kamen sim lang apisa. Balay nga kum le kum tu. Hajing syaka ktien joble kala mahami nga bangam day ban le kum tu. Ngam day ban ya bam lang bat ki bampat klaba mod. Shubu kum ki kwai ki raja la ni secret uduma lani ka kiat hajing sisa ladangan ko ngo ikaktian ko jongblay bangim day ban compromise bat ki bampat klaba mod ngila day ban job na katuka jingmlian ka basniu ngila day ban long kinong job henry ladanga compromise ladangan priya kle si bani kle bat ki bre ki bampat klaba mod amla chan man i hang ni kat usamson ru udang hapte hakapap tau nasar jong ublay. Tinggal ku aban orang hang ni namar balik uni usamson uya klek lang bat ni ka kanika ka brio ka bakan ja pertay ka bompat klaba mod ka bom tip ya utra ya ublay ba im takada u hapno nakataka jinglong nasar ka jong ublay. Amen. Te ka bang aku aban orang hang ni kanika jing ya compromise bat ki brio ki bompat klaba mod ka pen kela ingi bangin paidin no ka pen kela ban paidin no. Nang senjor ko tuga jinget hadin tu kela keren persyak no penban ini mentoy ayu ladangan sekri blero na marba ngadang ya kersum ku ne bat ki parlok ngadang ngop si ngop akan ni ka jingmlen ka basni mentoy ayu ngan sekri blay kawan no kata ka mensiam ngaku aban ong epi haga ni ka poram ta yai ne haga ktien jomblay kan mau ya ka jingka ka ktien jomblay ba ki breu ki jomblay ki jumaham na ka wake up bom day ban ya compromise namar la day compromise kala phaidin no barhaba phaidin no kawan ka jingjat namar la te pe ka ktien jomblay and day phaidin no kawan ka jingjat. Amen. Tiga ngam kwa ban yo i ki bange chingi ki ba yo snow ka ktien jomblay bekin pai di no kinang hiar asut haga jinglong maga jamesim henry ki dei ban nang kyo
Amen. Kita benang kio, amdai bakin paidin no kinang hiar ke junglang musim, andai kinang kio. Hallelujah. Hallelujah. Ya pet nuksangan ne kaktian jomble ka ke bajia yo ne uke pas Petras. Naka city upol sigi Galatia kal nong ka ba ka dekat ka ba katway hado ka ba katsal. Jia yo la da biya compromise. Ngan puli ni ka por city pol sigi Galatia kal nong ka ba dekat ka ba katway hado ka ba katsal. Henry haba uke pas ula wansha Antioch. Ngalayale ya hakmat namar ula rem. Namar habom patboy kita kiba nau Jacob ula jubam lem bat ki gentil. Henry endala poi maki ula letken ranno bat ula klatno yalade bat uda shepting ya kita kiba nakaniam atsya. Bat kita ki wei ki jiuro kila yale arsap kumju lembat u. Kat ban ringno ya u Barnabas ro dakata ka jingle arsap jongki. Henry habang ala yoi bakim yat bet kat bakum ka jing shisha ka gospel ngala ong hauke pa sakma jongki baro. Lada me ubalong ujiu me kumba ki gentil. Bat kumba ki jiu kum noti me penbore ki gentil ban kumba ki jiu. Amen. Amen. Kum nongi la ban job mensim, kum nongi la ban tan ye kitu ki bakan japete shautrai la dangi lang kum ki gentil. Ngi ihang ni bau Paulus neng ya u Petras, balai namar baha ka ba uya don lang berki gentil, uya bam lang berki gentil ti uya le lang. Nuksa kam syai kini ka por cubu kompu por puja. Mensyah ka por mematip dem lelei, hendai mentabang ila tip kam long. Kan mau ngi mensya podon tai company naman ngi patip hakapor ba puja mo itay litre be siya sa company wan ra jing bam ngi abam lang bet. Tiken jay mo mensya ng tai company. Tang bahaka tu kapor ngi pat yo jing kai tim lele. Naman ngi tip ngi long innocent. Haka tu kapor ba kile puja ki car company kisat ata ngi ro ngi abam lang. Ngimtip ngibam daga jimam tip kata kemele. Henry menta kibala tip ega ktian go jonglei kibala yo asngo barobor ga jingka ega ktian jonglei ngimdei ban ya bamlang bar ki gentil. Namar balai katuka do puja lani katuka ka jingbam ka baki pen kre shwa bekin ice ngom bahaya kat kibawan ro kida doai ki kinya shwa. Taka daw kamlong. Lada ngila le kumta kumno te kitu kibam kibalong gentil kin nget de bangilong kita ki Kristan. Kideng kenya rangkat kia ba mereka dega dok kenya kimla ban ngai nak taru haka ni ka pertai ba mentangam ong espang ta puja subo kibreu ki bom bat klaba mot barabor kidang le ba kitu ki bom kitu ki jingbam ki bom tei ki ba ka bible ka khang kuai raja uduma ke kiat nak ta ki we ki jinglen ke basnil kidang ya bam kidang le ba kumju kum kitu ki gentian lane la banong ki jingkran ro ki temsi ki kran ki ktian momdei ki la badang le ya kitu ki jinglen ki basni nomar ki mat klaba mut tiken mawi ki ka por ki bala klaba mut knam ba kanom hab no ka jinget jongpi ka jinget ka jingi ken mawi ki ne bangim nei ban compromise bat ki subula dangin dang le ya bam kwai lang subula dangin le ya ban ya bam numalang lada pinlet ya ke bam raja lang ini ya dikiat ya klek kiat lang tu jayu hatu kin nget se pila dah ka we ke por piniang kumne kumbayang mangapan ai ke tin jomblei kita orang itu ru kaju kumngi men kata automatik kita kagentian kan mi bet iki bro ban bom pat kelaba mut kituru kaju kum ngayo in tu sisen balek kum ta ba ya di rangkat ban lani ya bam rangkat ban na ingat ya gitu lani la ban long ba lada kitu kin wan je sengro kisngo biang no te haka jing bom biang kisung ko da bam rum lele ya sengro namar kiro kaju kile kaju kumngi tik ngong ya pi ni ko por kum ba upol sneng upol kum no me la ban pen kala ya ki gentil ban le ka rukom ki jiu lada me dang le ki jin ka ya ka jing le jong ki jiu amen lada me dang le ki jing le jong ki gentil haleluya. Tiga ko aban ong he pi baro ki banget nang tagi bayo asngo ne aktian jomblei pi ke bala klaba mot knang ba kanom ki hiar ka jinglong mensim knang men ba pinam paiden na kata ka jingat wat nom ya compromise bat ka pertai bat ki breu ki bakan jado ki bompat klaba mot
Namario ba kitan kalaya pi hejaka be tan mapi pen kla bomot kitan pen ban maki sepi. Kitan pen ban maki ya pi. Ti pen kla phaidin no kla len no ka tu ka jing sisa ya bot lang no bat ki kata kamlong. Kalong ka bama. Amen. Kan mau ya kan mau kan ka nuksa kami dei ber kan compromise dan kan mau kan ka nuksa ya kan ka tengah jung lot. Hajing shala ong man mare be chakmat pet be chakmat sakri be yublay bot be kita ki angel jomblay boblay lapa kale ayu kan ka tengah jung lot ka phaiden haba ka phaiden ka kelalong maumlu no ka baktang ka bomlar kamsyo. Amen. Tinga ko ban ong epi ni ka porm ta ki brew ki ba compromise kiba pai beng syaka jinglong ka barem kila kut jingmot ben sakri utrain de ki pai beng syaka jinglong ka barem kelalong bom larkam dan so menu ban penen kam kelalong mau melu tang men sibo ki brew ki ba compromise syane syatai sipang le pertai sipang le kenja sipang sekri oblay kilong ki ba arsap kumbas nyang upoli jong Petrus kilong ki ba le arsap dawan kitu ki ba sekri lang yo oblay ni le hok suk bam le kata bum ubabiang re damdan kitu ki ba sekri lang yo oblay ya la kersum lang bar ka pertai kide ki brew ki ba arsap kan mau ki brew ki ba arsap baru balai le ka pop rubiang la de sim program rubiang kita ki diki barsap ko ben ong ya pi ha kan ka porm ta ki bri ke ba jule akum ta la da dia ba la da dei ba kibnu kitu ki nong yalam ki yo iya kata ka jinglong arsap la ni ublay na benang sngo bahai ki aja ka bun ra un kentiu un penon kam ki bakin yang ta ka buram jong blay ki kelalong bom lar kam syu kumnuen peniang ibakum kita. Namar kim la ban job men sim la da phai yang ro ki bru bom berkelab mot ki point bet ki dau kti be ka tu ka jing tulat ka tu ka jing le arsap haleluya ti ban lat na ka jing phai den na ka jing hiar ka jing senjor bakan jamesim kiar na ka jing ya compromise ya kle lang bat ki bru bom berkelab mot bat nang ta ka ba ma ka ni ka we ka jing phai den kajing phaiden ka ba ma ngako ban ong ipi ni ka par kalong ka bom lang ka bible ka da adong si sai ka ni ka jing phaiden ka ba la da doi ro man toy shu ya ka ni ka jing phaiden ka ai kata ini pe na ka tian ka jong blei na ka sithi upal se ki hebrew kal nong ka ba ndreu ka khat ka ba saw hadu ka ba san kani ka ni ka jing phaiden ka ba ma hadu kata la da doi ro blei ngap shu ikum ka ni ka jing phaiden tinga kwa ban ya puli lang ini kaktian joblay ya plit lang kaktian joblay kenang bangin tip ikan ikan jingsha bangin yat baik ka komitian joblay ngimdai ban le ya kiniki ki bala tho kan kaktian joblay na ka hebrew kal nong ka basaw al nong ka bandrio kadukot ka ba ning kong ter ngini puli lang haning ka por ka mamta nabagum ta da ka ba ino ban kran sapang ki jinghikai ki baning kong sapang o Chris yangin yanang ya chadu ka jing penjanai klembu pat ya ka nongrem ka jing kala ka bomut na ka jing le bayam bat ka jinge chaublay ka jing kai sapang ka jing ban baptis bat ka babu kti ka jing mi pat ki bayab ro ka jing bisar bom jikot te ya kaningin leken lada ublay unsya namar sapang kita ya ki bala pensai sisien bat bala yo ma de ka jing ai ka ba kenja benang bat bala penlong ki nong yo benta na men sim makut bat bala yo ma ya ka ktien ba baha ublay bat ya ki bor ka pertai ka ban sawan bat hadin kata bakila hapno kalong ka bomla bat penthamai pat ya ki sa ka jing kala bamut habala sa'na penapat dakihi ya ukun ublay bat lapen leran persya ya u amen kani ka jing phaiden ka bomla syu ban pen phai pat man pen thamai pat kai kata ngakwa banong ni kapon mak ngaban siban mo kani tien jublay na kapta ki bala sakriyo try ako banong ni kapor kani ka jing phaiden ka bomla syu ban map
Kabomla syu ban pentamai pat kata ka long ba. Kibreu kibala syakri otrai kibala yok pediang ke jing ayu men semokut. Kibala depen baptis kibala tiap ya kata ka jinglong ke jong blay jong pa jong kun ni ka jing trai ke jong men semokut jong blay. Ki so jong men semokut jong blay la yo ke jing ay ki baken jabneng kita ke jing ay ke jong men semro la yo. Henry pada ki hapno na kata ka jinget te suto. Kim nget syu ya blay. Baulong unong thao cho cái perthei kim nget shu yo jisu baulong unong penem jonga jongi kim nget shu yo men semakut kita kiba paiden ya kum kata ka jing paiden mo kiba nget shu yo blay kiba nget shu kita ke jing ai men sem kiba yo priang te henreki kim nget shu ya kita ki bala priang sedang no ban kren persya yo men sem jong blay sedang no ban kren persya yo jisu umdai unong pedem lane uji su dei bakum ta kran bena persya uji su kran bena persya ya ublei kita ki hap hakane ke jing paiden ka bom la ban pentama syu kilong komba ki yu ya ka ding phna jong Chris haleluya nguma bhalada lada le ya kiniki jing le ke ba bible ka maham namar belai lada kwa kala ba mo rom yo syu namar ngi i hang ne lada pin bakla pikran persya ublei dang la ban map Keren percaya kun nang laban map. Nek keren percaya men sema koi amdan jing map. Kalau kum kaktian jong blay mo nek ka shiti ke jong yo anes. Tu ka jing duai ka ba mentoy syu ban duai. Kemudian ka jing duai la da duai sakanono da mis namro eta ka jing duai mentoy syu te bo blay sngap syu. Ma balai kila long kum ba yu ya ka ding pna jong Chris. Ngaku aban ong ipi kadon ka we ka por utau we breu Hajing sya ang bay naingat yo Jisu bau di nok pedem naingat yo Jisu namar bau Jisu dan bor uyap nang tau Jisu laban tau pi ulong kum ubreu ulong tang ubreu bahok ting ngaku aban ong kane ka di tangka nuksa kajing paiden ka bomla ban kala ban penkelapat ban pentamai pat kalong kum kini ki breu ki balanget yo men semokut ki balanget yo Jisu kum nong pedem ki balanget yo blay Henry pada kidang kelalong penban kinong yelek persyati ki memnget syu imen sim nget syu yo Jisu ki kala kran persyano ya kit ya Jisu kran persyano imen sim ko jong blay te ya ki bakum kita ki breu lada kel duai ro ublay yo asngo syu te ngaku aban dong ni kapor ya kum kitu ki breu ro ki balade ki Kristan la nget ya ga jinget ki bakan jablay nget ya ga ya Jisu kum nong penem se don ro ki balak pedia yo men sim ko Henry ki kelalong Amen. Amen. Kani ke jing paiden ka ba mapat. Ka ba mapalat ngakwa ba baro ki bangai ini ban tiap be kene kan mau. Ba ki bala syakri yo trai bala yo pediang men semo ko jumblay priang ki jing doi tile ki bala sya ke jing ban baptis kan mau ban realade. Amen. Kanang bengin light na kanika pop ka bashir kai. Hallelujah. Hallelujah. Kani ka di ka kubar ka ktien ka jomblay ka bang kwa ban ay ni ka por ka menta kani ka kubar ka di ka jing maham naga menta jeng ki banget baro anang menta ki bayo sngo ini ka ktien ka jomblay yo le se don nap deng jong pieng ni ka por ka menta ki banget ki bas ngo thu yala de ba ki la hiar ha ka jinglong ka ba kan jamin sim ki ba hiar ha ka jinglong ka ba kan jamin sim kim so thu ka jing hiar ba kan jamin sim ro ka long ka lenti sa ka jing paiden sedang no banyak kompromis ban le no ka bakan ja perthei kan mau ba ia jong blai kam long yo anda pila do na ka to ke jingbang ban pulik tin jom blai do na ka to ke jingbang bakan ja min sim poi sha ka du jok ding so like lut no ban le im kat bomon ka perthei ka du jok ding ka ap amen Yoli si don nap deng jupi men shwa kap dia no pila sheme ka jing maptia sabab yo sngow ya ka ktien ka jong blay pila klaba mot pila rai la de bangan syakri bahaya blay Henry piken sting no menta sedang men le kiar no haga jing seng sedang men kiar no men puli bible sedang men kiar no ban duai ka taro ka de ka linti jo ka jing paiden klaba mot no kloi yo alap der ka por yo alap ka por ka jing rong no amdan garanti ha beneng Pimla aban ong ublay mensuang ala syakri ublay te mensuang ala dapan baptis. Pimla aban ay daw yo ublay. Amar balay ba uway dap den jingi haban yang hakataga jing syar. Amen. Amen. Kan mau ya kan ba lada pila don hakataka lenti ba pila sedang senjor aga jing duai sedang senjor haga jing pulih ka tien jong blay kan dit no
kendet nak mentah nang biang kapor. Man ngi I kum bagi jingjah ha kan ka jingjah ni Israel mo. Kaktian joblay pastor ula da pihikai ngi sepang tuding nembor mo. Amen. Habala sedang kilong di nembor tetep ba kapor kalajan, kaliur kalajan. Ngi I mentah kan ka jingjah ka tmaha ri Israel. Kadai ka alam na mentah jungi ki banget, jungi ki bala syakri utrai, bangim dei ban lekai. Yo lap kapor kata ka jingrong no ko joblay ha kapor bangi dang paiden. Hakapor bangi dang let telot haga jingat haga jing syakri syanungin her ni ngam so kwa baki bangi jingikin sya bandrung haga taga jing jenjar ba kwa ba baro ki bangi jingin ya let lang haga taga jingrong no ga jong try haleluya taga daw ngam maham ngakan tu ye pi baro am dei ban let sting ya chakmat lada piladon haga ni galenti ga jing paiden kelano wud syakri bahano try long sit ham no ban syakri try ban pule bible ban duai ha try ngaku aban syaban yo ay gaban ya duai ni kapor ngan ay nuksak kado ni kapor nam tagak nakaktian ko jomblay syapang ni kun sarong aria amen syapang ni kun sarong aria menin si toding ina yo jing kani pastor blay jing ulong badap daga jingit pi baro ki bala syakri yo try pila it yo try ngilong tikum tiki ki kun sarong aria jing syang ila don hakaying ko jomblay handai ngilayat sakamano no ublay daga jingit ukro bengi ublay daga jingit ukudup bengi langi long ki baljat ki bala remro ban walam pat sakayeng ban penpong ki taga jankup amen amen aku aban ong ipi ni kapor yo si don nap deng jung piki banget ni kapor nang tagi ni basngap ini aktien jung blay pila don haga jing hiar haga jing long baga jam sem la sedang man paidin no lani pikom le baklay kanu pi sedang no ban ong mentoy bangan syakri blay na mar ngadang le kan ni kakam aku abang pi om day ma pi bale na mar pila trang man syakri utrai day soitan uba pen le ipi taga daw ya le persya da kaktian ka jong blay kela bamut kumba kelau ni ukun sarong riang anda let pai sela ka yeng ka jong kpa amen nganda let pai sela ka yeng ka jong kpa bat ngan pan map no ya ipa bangala le pop ya ka benang bat ka kendo bat ngan kerpad yo kpa bun syainga bangan long tang usyakri amen ngiu I ka good example na uni ukun sarong ria ba la ula le pop ula paidin no naka jing syakri oblay mu ulas hap no ti ndaka wa ule no ega jing em sngubha jeng ka perthei ngiu I hang ne pade ka bang yu I ka nuksa ka ba ka long ba uklem syong sa hangta ule kum no uang lakan mau ga yung pangan pai no si yung pa la long sa kum no la da le sa kum no kparu ngan pai bet la do pelong ya ta syakri ronga biang bet amen ken mau ki banget jing how try ken kapor ka mata la da pila kum senjor pai syo ukpa jing u badap daga tiet penramingi na mar ka bang ngilaya le ban le ban ringi kum hap amen tila dangin pai syo utrai udan man ma bengi ublay udan man ma bengi amen ngan penkut biang nega statement ka banga pule pi menta lada pila bam barabore ga jingbam ka bakan jam siam rekat berkibay syakri lang balay penkut ga jim juk pi ban bam bat kisnya men ay ngo yu blay bonu kun sarong auria ba klem penkut ga jingbam jo bat kisnya henry upai sa ying kpa haka ying haka table ga jong kpa amen ba ia jong blay ken mau ba bangila syakri utrai ngimdei ban penkut ga jim jung haka bakan jaberthei habala sedangi ida utrai ngin penkut roha utrai amen amen tiga ni kalong ka kubar ka tien jo blay ngai kalong ka cikir ku nam ta jingi we pe baro nga kentu nga khot ye pi we pe baro wanam le sting ya ka ban syakri utrai lada pila le sting kelano menta tingin yo ay ka ban yang lang ni kapor yo ay ka ban ya duai lang ni kapor ta blay un ay bor blay un ya rabengi haga ni kapor menta pingin la ban syakri shirham yo utrai tingin yang lang ni kapor ka bantangin yo e ka bania duai ka ni kapor ta duai le de shimat you'll see de manga amen ngin duai ngin yit yala de shimat yo pikli cingkli ni kapor ta you'll see de manga trai bangala le senjora ka jing duai ngala le senjora ka jing pulik tien jomblay ngala le senjora ka jing wan ka jing syakri lang ta ka daw ngala hiar ka jing long mensem yo de manga pin yit yala de shimat ni kapor utrai ublay badap daga jing pai sho utrai kad badang de kan kapor mo ka utrai kan ni ka de kapor utrai pin yam ka mat utrai un pen thamai pat e ka ta ka jing long ba kan jaman sim jok pi e ka ta ka jing bang
yang jing tiang ka bala do no ka ban play Bible ka ban doai u blame pan thamai ka nika hakan nika step ka ba man ta tingin ya le how blay ka jing doai la ka dei ban pin yam mak ma jong trai long lai lut nika por pin lai lut par pin mi nika chaka pin long ki bala pan thamai o trai ting ya ka ban ya doai ka nika por ka man ta hallelujah Jesus be chinga trai ai ngo i me ka pa ba ka trai ka nika por ka Jesus be chinga trai